Eroi utrai kajing aku beli iet ipi baru ki basha skore ka tin ka jong beli kan ka step haga kerteng bat yang tamu utrai Yesus Kristus nang pen imjongi ka benta ka bangan wanlam shapi dan kam lightly kiei ki ba briew u hap banle lani udan kam bandan ka beningkong ka dei ka do anut ka bakhu banlong briew lani ka briew ka badani ka do anut ka bakhu ka do anut ka basungur namar kata ka dei ka ba ublei ukwa ini banlong bang ni shakri utrai ni shakri u Yesus Chris u balong utrai nong pen imjongi ukwa ini bagin long ki bakhu kumba ma u long bakhu te kumta ngiran kam bandan ye ka do anut ka bakhu ka do anut ka basungur te kat kum na ka tien ka jong ublei pade ni ni pet hang ni ka bible ka ong na kisam ka basis pa khat khandai ka dekhat ka bakhat we ka ong ala rikhop ye ka tien jong me halaga do anut khnang bangan om laptop yame kani ka dekhat ka kran ya baro ka kran ki rangba contation rang ka kran ki teman ka kran ya kisamla contation rang ka kran ye ki long kmi long pa ya baro ka kran bangidan kam bandri ya ka tien ka jong ble ha ka do anut juni ha bangidan ya ka tien ka jong ble ha ka do anut juni ka ta kan penlong yengi bangin la ban pen snow bhayo ble ba bangin kiar na ka ta ka ka bomdei ka kum ka mon ka jong ble la ne ka nu ka pop ka nomyo jaka ha ka jing em juni ha bangi dap da ka tien ka jong ble ha bangi pendap e ka do anut juni da ka tien ka jong uble bat ha bangi rekhop e ka tien ka jong ble ka tahi kan ya rap ini bangin pen snow bhayo ble ba bangin le ka mon jong u bat ba ka pop ka nomyo jaka hangi kata kadai ka baningkong ba ubriu dan kam banlong ba ubriu dan kam bandan kadai ka do anut ka ba khoi kata ka pen snow bhayo ble ka ba ar pade banom kitling kor ba ki kam boman kat kum na ka tien ka jong ublei ngan pule na ka shithi shikinong Ephesus ka lanong ka basan ka dukhat ka basan ter hadu ka banyo ka ong namar pitips kamya kani ba uwei pa uwei uba klim bat uba le jaklia bat uba ikwa lalat uba long uba manibli tau umdan ga benta ha ka hima ukres bat ublei wat ayano ino ban syukor phi da ka tien thala namar na ka benta ki ne ki ka jingbitar ublei ka wan ha ki khun ka jingbom kongo ka banyo pade ka on namar kata phi wat long ki ba ye shanglam bat ki ka to khat ka bakhat wei shu ka ong bat to wat ye shanglam bat kita ki kambom se so jong ka jingdom hendrei khamtam pin penram ki hangi ka tin ka jong ublei ka batai ni bangin nom ya shanglam ka bangut ngin nom ya kit lengkor lang bat ka nu ka kambom se so ka kam jong setan ka kamboman bible ka ong le se phila ban dan ki kita ki bahajan jong phi le se kila ban de ki parlok jong phi kamla ban ka bible ka hikai ni bangim dei ban ya kubur lang lani ngin ya compromise lani ngin ya menjur lang ya kanu ka kam ka bom long kat kum ka man ka jong blai ka kam ka bolong persya ya ka man ka jong blai nginom la ban ya kit lengkor lang ya kata nginom la ban ya kit lengkor lang ba ka kam jong suitan ka bamot hang ni wat bangin ya yat lang lani ngin dani kita ki bahajan jungi la ban long ki padlok jungi ki bale ganu ka kamboman amar ka bible ko ong wat ya shang lambat kita ki kambom seso ka bomot nginom la dalileiru bangin ya kit lengkor lang la bandai ki ba iet ba thon jong phi dei phinom la bani kit lengkor lang bat ka kam ka ba ki le phinom la ban shu kubur lang ya ka kam ka ba ki le la da ka long persya ya ka man ka jong ble ka ta kan pen snosi oble na mar ka bible ka ong an puli shu na ka shithi ben kong shikinong koren ka lonong ka ba khat san ka do khat ka ba lai pulai ka ong to wat sha ban shu kor no ya phi ki jing ye sunlok ba sneu ki pen put plak ken ya ki akor ba bha phi snow ni ka jing ye sunlok ba sneu ka pamut phinom la ban ya kubur pani menjur lang lane ba phinya le lang ya kata ka kam ka ba kita ki parlok jong phi lane kita ki ba e pathon jong phi ki ba hajan tam jong phi ki le no ka kam ka ba pun slok si oblei phinom la ban ya menjur lang bat kata phinom la ban kit lengkor lang bat kata namar ka bible ko ong ya ka dukhat ka bangila da ban pule men na ki shithi ki dong Ephesus ka ong khamtam bangin sneng lane ngin penram me kata ka ba kikile kata kadai ka ba ublei kwa engi
ladangi itu yo blay ni de ban long ki khun ga jing shai bangin sneng ye ka e ka bangi de ban sneng ye ka no ka bangi hapan kan tat ban le ban nom kit ling kor lang ba ka nu ka kam ka jong soitan ni nom la ban munjur bat kata bangi ni kit ling kor lang ya ka nu ka kam ka bom sei so andre ni de ban ong lani ni de ban shlur ban sneng ye ka nu ka kam ka bom sei so amar ka bible ka ong kum tangi long ki khun ka jing shai bat ka balai pade long ki bakloi ban ya map ban long ki bakloi ban ya map mene ngala ong ban dan ka donor ka bakut ka baar ban me kit lengkor bat ki kam boman bat ka balai pade ban kloi ban map le se vidan ye kanu ka jing bat ka donor jongpi kanu ka jing thang ka donor jongpi persha enu patok jongpi ni bahing basam ni ye kino pat ki bahajan tam jongpi le se ban long la ban long ye kino ye lam jongpi la ban long ha ka do ha mensim la ban long kino ka bible ka khot ingi bangin long ki briew ki bakloi ban yama ampule na ka naga sisi nong Ephesus kalau nong ka basau kadukhat ka balai poar ka bible ka ong bat to pin long ru ki ba lesbun paralok ki ba jam not ki ba yamap paralok kumba ublei ru how chris ulam hap ipi yangi la yo kajing map e na u te kumta ngin long ki ba yamap paralok hi kani ka badan kam ingi wepi we bengin dan ha ka jing enjoni kani kan long ka papen smob ha ya ublei bangin dan ka donut ka basngur ban recop ya ka tien ka jong ublei ba bangin long ru ki ba no me kit lang kor lang ba ki kam bom sei so ki kam jong setan ba bangin long ki ba kloi ban map ya ki ba le sniu ini nani la ka long no bangin long ki ba kloi ban ya map ki ba chiam no kani ka long ka tien ka jong ublei ha ka ne ka step ublei ungkul kui pi bar ki ba sha skor ya ka kublai shibu